Kajing kublay ya pilang baro iway pa iway. Haka kerteng kajong ublay ubadap da kajing iit. Ubada kajing iit uang toko ngu yang ka kerteng kajong ublay kun ubahadu kajing yaphi halor jong gading pena hadu bakut ulak kongu ialau jong pa baruang pa hagti ke jong me ngai ti ialah ke mensim ublay mensim bakuit uban pensyait bor yang ni kamdai ke besuk yang ni ban kongu ya ublay hagi bakum kini kisngi ke bangiem handai mensim bakuit un pensyait bor yang ni kublai shibun presiden yaki kentin jong ke jing iet bat ke jing priang sobha ke ba pi la ai na ke benta jonga kinong kit kam baro jong ka KJCI ki para pastor ki ba iet jonga ki belong ki pa ki henman bat kumjuru ki para ki jonga kinong syarai jong ki balang ki baper ki god bat ki delegates ki pat riunget ki balai wandering nya kan kesngi bat baro ki bala banyak sngau lengba jokan ke jingpen sawa bat kumjuru ya ka ke ba ka teknologi ke bangi dan hakin kisngi ngadap da ka jingkemen ka bakrau ban yo ban yang padeng jongpi haka de ka no pai juga de kisngi ngai ka jingkublai ka bakrepang ya ka nomination committee bat ka general committee jong ka union ka bladap ka blalong hakelo ka parliament jur ya ka kerteng ka jong ban sam ya ka kubur na ketien ka jong blai haka ne ka jingseng ngawan ra ya ka jingkublai na ka yeng ka sem ka jonga na ilok bat laingut ki kun ki bangadon ka jingkublai na ka union ka bangawan ka umket pastorate si union ka presbytery ka bangadon ka ribhoy mingi presbytery bat kumjuru ngawan ra ya ka jingkublai na ka office jong ka ribhoy presbyterian sinod lajan baro ki pastorate si union napo ka sinod ka jong like no iwe ba artli ki don hapo jong ka KJCI union kum ka sinod ni ai ya ka jing kerku kerdo baka union kanang yai kanang skam barki samla ki jong ka kendang yai long ka jabieng ka perkat ka kti ka bayai kener ka kejat ka skam bat ka bayat ka donut ka sotu ya ka jing dawa jong ka kam barki kmat ki bayo i ya ki dak jong ka bor Shimru kena kabu ban ai ka jing kublai ya ka juai society haka jing dap ka san pos nem ka jong ka san pos nem ka jing ngai lenti kala long ka jing ngai lenti da ka jing ngai ka jing yai lenti da ka jing pen skam ka jong blai bat pilayai dai da ka bor ka jong blai u blai un kerku ya pi kapor ka pangidon kala nang yai bat ka kubor ka bau blai ulabu haka donut ka jonga nakabenta jogane ka jingeseng ka longhi hapo lane ringkat bat ka ni ka thim ka bangidon haka ni ka union hapadeng ki babun ki jing perkat bar ki jing puson na kaktien ka joblay
ten rei ngaya thu shai hapdeng jong pli bau blai ula banjur bat ula pen scam hanga yagane ka kubor kasur kabala sawajam nau blai hanga kalong ban kren nabi ki samla jong ka KJC Union kabaya kendu hang ne hajuai bau blai uong ban kongu yau wat hapdeng ka jingim ka badap dagi jingyale shwa bangan kadaw ya kan nongrim jong ka kubor ngas ngau banong badai blai ubla lumlang yangi hang ne hajuai ka convention ka ban riu pun riu nakarikasi jantia kaba iet ke jongi bar ka temri boy kaba iet ke jongi blai ula lumlang yangi kawai bar ki kentien jong ka donut bat ka mensiem ki bau don ban ong kalong banga iet palat yapi ngatip bhaya phi kumno pilong hake digesni bat ngala ap banya kendu bat banya syem bat phi hangne hajuai nyidon hakapor ka jong blai kenmau prabungit ba i parlok samla kapor kamdei tang ka jongi kapor ka bangidon kadai kapor ka jong blai ngalayui ya ka jingyale haga jingyem ka jungpi ka jingyakun ka jingyaksat ka jinglang a ka jingpisa ngalayui ya ka jingja lenti jongpi ki samla ringkat bat ka jingkulmar jingmut ka jingno mensiem bat ka jingdu jingkerman ngalayui ya kajing snokut lat bat ki umat ru ki bapi pila jauh ngalayui bat ngatip biang-biang baga jengem kajong pi kadap dagi jingle kakubor kabau blai udon ban ong kalong hoy kamdei kabasuk yebi tenrei to yale ya ka jingyale to yakun ya gane ka jingyakun klem da eno yanga kum kan nongrim jong ka kubor kan nongrim ka bangabu na kabanta juga ka jingeseng kawan hakadur jong kajing ay mensiem hakadur jong kajing pensilur bat hakadur jong kajing penkubor kasiti kabanungkong kajong Paul isyaw Timothy kalenong kabahenrio bat kadkot kabakat ar kaong toyale ya kajing yale babha jong kajingait to men bat kak ya gajung em bom jukut syakabala khot ru ya me bat mela pla ya kata gajung pla babha hakmat bun kisaki. The text for God's message this evening is taken to Timothy chapter 6 verse 12. The New Revised Standard Version and as well as the New International Version reads, fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith. Give it a good fight. Yale yagajing yale. Ay yagajing yakun.
klem kenrandin, klem syajop, klem ino yanga. Bat kane ka jingale ka jongpi, kadai ka jingale jong ka jinget. Ka jinget hakane ka jingeseng. Ngin penyarang kat ya ka, bat ka jingkok ngu. Haba piong pinget, kamut pikongu. Kumno pila banong ba pinget, haba piklem kok ngu. Ka jinget, ka don hapo jongka. Ya, ka jing kok ngu. Tong ini pai show belai, haki jing duai. Belai. Tokar kuno mame, ya kena kapor, kaba me mela ay hangi, mela lumlang yang ni hang ne juai, mela panhape ke mana na beneng bambik kun Israel gelatangan, mela kedaya ayuk puju me harut juga duriau Galilea, mela sam mela jung isnran, istangan ban isleng belai ketin kejome, ni kuah banem, ni kuah banekun. Ni kuah banek sai, ban nginom ino ya me, ni kuah ban kongo ya me, wat lah kejeng im kalong bae. Kerteng kejeng turai bo nong pan im bae jeng Jesus Christ, ni pan ban ngidwai, amen. Kasiti kejeng Paul show Timothy, ki bubabun ki nget, lane ki ong. Bakala day ke shiti kabau pol ulatho shwa baun klatno kabamut shwa baun yap kalalong kaway na ki shiti na markata kabau pol ulatho kat due haka jing im ka jong nila ban solutu na markata bakalong ke shiti kabaulo persang ban lum langru ya ka jinyat lenti haka jengem ka jongu barkawai na ka jinyat lenti haka jengem ka jongu hal kabau persang ban rekol ban ai jengken kalong bakalalong ka jengem jong ka jingyele. Haba pai kem diat saka jing im ka jong Paul. Sisien menway kumusol jong ka Tarsos. Ka jing im ka jong u kalalong ka jing im ka badon hagabor. Ka jing im sisien menway ka baladon haka ikhtiar. Kabaul pendon kamru ya ka ikhtiar ka jong u wat hadu ban beng ya ka balang sisen menway kalalong ka jengem jong ka buram baruong klem jengrem ngadon ya ka buram ka jengem ka balalong ka jengem rengkat ka jing don jing em klem duna ruem hisen menway kalalong ka jing em hapdeng jong ka jing start hakjat jong gamaliel ka ba ulasyong balay tu yang i bau pol utip ha ya ki rabbinic studies utip ha ya ki classical literature utip ha ya ka philosophy baru utip baru ya ka ethics udan ha u ya ka social ka economic educational ka religious status he was second to none you know all aspects of life baru pol kaladon ka por ka ba udapan pau bat kop sarong ya ka status ka bauladon haka jing im ka jong u hasla jong partai ula penpau bauladai u elit jong ka Jerusalem a Roman citizen u Parisi naki Parisi
Henry aingu yau belai bangin nom slam. Baga jengem jong u kala long pat ka jengem. Kaba ulaya kendu marmet markmat bat kabor. Kaba la syu ban ya le persya. Kabor kaba klaintam hangne hapertai. Kabor kaba don bortam. Henry kaba long ru kabor. Kaba dap da kajing iyan. Bat kajing is name. We are very thankful to God for the right about turn that Paul underwent on the way to Damascus. Kepala kelalong pat hadian. Kepala penkeladur batau temayu. Kabahadin ula syim. Bat ula nyau sendrom lut ya ki ai barok. Kaba ula kran syai ya kata. Haka siti ka jong u sika nong Filipi kala nong kabalai na duk ka khot ka basaw aduk ka bakat wai. Bangin nom slam. Upol habau lumlang. Kala long ka jing em. Hapdeng jong kajing yele. Kajing em hapdeng jong kajing yele. Hakis ni ki bakam hadian. Ulah keren sepang kajing pang kajing sitam. Usya hakado. Ulah itu. Ulah mat ya kajing pajling. Ulah daiban syak iki sabuk bat kajing sempat. Ulah dai ban syakem. Bat ulah dairu hadu ban syong hapatok. Bat ulah yakun hakajengem kajung u. Hadu kajeng yabi. He fought till his last breath for the sake of the gospel. Most probably he was beheaded by Nero, one of the Roman emperors. Barulah tho yagana kesiti syau Timothy. Dehadin baula mat lut halade. Habau lumlang akisni ki bakatdu kajeng im kajeng u. Tho yagana kesiti syau samla Timothy. Banai hau yakajeng penislur. Kabau tip syai kedar bau Timothy ru. Ulah dai bani kendu. Bat kajing syapting. Ulah dai bani kun bat excited. Bat kajing artatien na kajing em kajing u. Bat u Timothy u donru. Ya ka stomach ailment. U syutom po kiong. U Timothy. Parlok samla ba iye jonga. Kakubor kabangiyok nang ni. Kabangi don na kada kajing seng kalong. Kajing em kisamla kabadap dagi jing yele. Tang ban syuk kedau tiak kendiat. Ya kabapau syabar. Dan rei kabaya thupat. Ya kaba jiliu kaba don syapo. Kisamla ke jongi hakini kisngi. Ki yakun. Bat kadur kadar. Kaba pau syabar. Tongin dia sedang dau persyen. Kajing yakun kaba jur. Kamtam kitu bedang sedang kisamla. Lapendon kamlut. Kijing tak jing peny. Don kibala pendon kam daki dawai. Don kibala pendon kam daki sabon. Don kibala pendon kam hadu usok menken.
Mate, ngaruh mati mencua. Kejengnya kun. Jadi ke simptom jengka ai ke badon cepo. Lek hakmat jengka yet. Ngia kun barkan ke kemut. Ngatip balai kenriang kan ke kemut. Don ki bakwa bakan jerong. Don ki bakwa ban kam rapek ke boong mengisha boy. Don ki bakwa bakan satedam. Bat don hiruk ngamtip don na em ki bakwa ban hingkmut. Bat kawai ni ke jing shisha jo ke jing im ke long ladang ngi lahun ni ke kemut em ke bau blai wai. Kala sol fisibun ki jing Hake dur kedar kabing samla ni don. Ki samla ki jongi ki kesengi. Ni akun hadu usnyu. Hadu usnyu. Lapan pun kampalat unusnyu ubangi ngidon. Don ki bakwa ban pensau. Don ki bakwa ban penstem. Don hi ki bakwa ban penli ru dang ki samla ru. But don ru ki bom suk syu hi lano ru. Kat basat yau ne snyu ru mwandur syu lano ru. Kat do daka gel. Ciu. Ki parlok samla jongi ngiyakun. Bat karong jong kasni do. Balai ngayong. Balai ngam saudo. Balai ngam li. Ai ku balai nok kendiat di salun. Ha salun. Biang hitang kapisa. Mjulele. Ngila. Ban penlongkam. Hakini kesengi. Dan reka ke bangamut ban ong kalong. Kat notam. Kajing yakun kalong. Bat kabat jeliu. Kabat don syapok. Jong kajungim kajungi. Kabat kam kia. Kabat kam kongsan. Kabat kam jeliu. Kabat kam Kabat kam syirkai. Kadai kene. Kajing pusara. Kabat pau syabar. Kaburi. Ya kajing syroin. Kabadon siapa? Hapdeng jong kajeng tap kabapaus na syabar. Kisamla ki jongi hakade kisngi. Ki yakun bat kajeng leran. Ki yakun bat kajeng leran. Marway. Kisamla ki jongi hakade kisngi. Kiyakun bat kajing lang marway. Ngalang marway tip balay. Ngadon hayiw. Badi pai may. Badi men badi para. Dan ray ngalong marway. Ngadon na school la college. Badi parlok ki parajor. Dan ray ngalong marway. Loneliness. Wat langadon ya kasamla na wat usamla ru. Wat hadu hang taru. Pilong marway. Samla ki jongi. Kiyakun. Bat ka jing kenja. Kiyakun bar ka jing sngosi. Badon teng don mano rupatip. Bad kemla banyatu. Hano ru. Kiyakun berkajing leng kajing pisa. Kiyakun bagajing sengaw kutlat. Kibapi ong. Ngate. Ngampoy syu. Shano.
Shanoru. Ngate ngampo isu. Shanoru. Parlok samla ba iet jok nga. Jeng sisya kalong. Pila bandai uai. Pila ban long ka ai. Henry pim la ban lai. Naki jengnya le. Hagi ni kesungi. Pila bandai. Kasamla kabatbit ban ruai. Pidon kasap. Pidon kabor. Pidon kajeng tebit. Pila ban long kabapau nam. Nakadong ba nakataing ka jongpi. Henry ka jingya le. Haka jing emru. Ka jur hapi. Pila bandai ka sim. Jongkin nong ruai. Kabapidon hakaliar lum. Jong kanam. Kapop diva jong kapertai kabalayok pediang ha bun teliki award batkin nominations. Hakarta kaba arfu waisnam. Ka kerteng ke jong ka kalarung haka Hollywood Walk of Fame. La nominate ia ka hadu pra teliki Grammys Award bat henriu teliki American Music Awards. Kala job hadu pra teli ki Billboard Award. Bat kum juru ia ka Millennium Award. Haus nam arhajar kat henriu. Kane kan nong ruai. Kabapong ia ka pansnyat. Jong ka nam bat kaburam. Kasay madan ia ka di ka jingci siya. Dang step perangap. Kiwan kersiu tia yang tok kitiet ia ka jengkang jonga. Hatom demo baka nekatay Hollywood kalong kababangsur haduk kata-kata. Bat kiong yang bangalong kabadonbok palat. Ngaday ka klur. Ngaday ka sim jong kapertay. Henry Mano batip. Bangayam hakadonut bat kamensim jonga. Bat ladam don ka bala jakno na ka jengem ka jonga. Te balai ken ki umat jonga ken syutut habangatia menmir. Ladang im don haka jengele. Kat kaburam jong ki Beatles haki por hendai the princess of the youth. Haka jingele haka jingem. Kikut haki patlun pai jama. Pilaban day unong ile ka sport sebelah poya klik du. Tenre ka jinglong rangli hiru ka jur pelat hapi. Pilaban day ubre ubastat Laban long lakat utau Voltaire jong ka France. Ubala jan penjot ya ka France da ka philosophy jong And lastly he became demented. But kanos kabaap ya ka ong ya kinikikentian. For all the money of France that you would give me, I would never again nurse another dying infidel. Pilabandai unong penreki. Henry Marway piyam. Lada kajingem kamdon hakajing ele. Kam Miss Indonesia kanong penkut ika jingem kajongka. How telai pasi Jakarta. Bangin ya pelalai parlok samla ba iya jonga. Ladang ipai hadu kaktian ka jong belai ka Bible ka bangi iya you name it. There are many persons,
dan bun ki breu ki bangila banjer ki. Tonginong yo David. Rabi ong nga way David. Nga ngatip yo David. The best soldier. The best musician. The best singer in the Bible. Ngangatip yu David kumta. A great king. Henry ka jingele, ka jingekun, na ka jing im, ka jing uru. Kamday ka pamalum malah. Lok baye jonga kat no tam ya pi bat yang gane kisngi. Gane ka tim ka khot yang i ban ko ngu yau blai. Tenrai kamday ka besuk. Hapdang jong ka jingim ka badap ka jingele. Ngatip la ban don na pedang jong i ki besong ha gane ka jingeseng. Wat ha gane ka pertai jok gane ka por ka bangi ni don menta. Nilai akun la kam slam. Bat ka ne ka kepo ka batangan. Ni don ne ka kepo ka batangan ka bangilan kamban pendap dia ka. Man la ka sau la ne la ka san kumta. Habang ong ka kepo ngamut ban ong tang ya ka ja ka bangi bam. Henry ki sam la ki jongi yakun na ka ni jasngi kam dai ka pasok. Nia kun kumno ban yo kam yo jam. Kajing keli kalang kaba ban jubab. Ka sorkar kamla ban jubab. Kumno ban bha ban miat. Ka juat bat ka kelan kalenti. Ban isosi banong bagi don ki kep bakum ki samla. Gila day ban shimru iki senjam ki ba la kalong da ka babha. Newat dagabas niuru habakak po katngan kamday kebesok ban ko ngu yaw blay hakin igisni ngisos nay lana don kisamlah pedeng jongi kan ikijingiseng kibahadu menta pila day ban yakun bat kapla kabatli kalembak kalembiang kasnai ke kordit ke kendoi ke mandoi. Pang aduai tangi ke negawai. Ba. A hungry stomach. An empty pocket. A broken heart. Will teach us the best lessons in our journey of life. Kamday ke besok. Ban ko ngu yaw bulay. Kagin gisngi. Nadu ke peraden. Kaim ka kelon day hakpo. Hakakpo ka kelon. Layapan baik ban yabam jasngi lang badu Adam. Lap ka jingtkan si teng sngi. No pai sngi. Don so. Balak ban penkedang ni kakpo. Kaim ka kelon keram. Lok baye jonga kam dai ke besok ka kini kesngi ban ko ngu ya blai hapdang jong ke jing pang jeng sitom kini ki long kesngi ke bagi jing pang ke lanang bun bat ke lanang karoi jing pang ke ba ke bang nyimla ban tip kerteng syu bat ladai ban pendon kam da ke dawai ke ba bat ke ba klanya kini kesngi. Kini ke jingpang ke lak bandai dah ke heredity. Ke lak bandai dah ke jeans. Ke lak bandai dah ke jingbam. Ke bangi bam ke ke bangi di kal air. Ke bangi ring peniar mensiam. Ke lak bandai dah ke saudong ke saukun. Ke lak bandai dah ke lifestyle ke jongi. Hendak ke ke bangi dan ban ong kalong. Bagi ni ke jingpang haki ni ke sengi. Kita ya ke jabing ke jongi. Kitrai ya ke jabing ke jongi. Ta ya kamet ta ru ya ka syong ka sa ka social life ka jongi barka jing sisya ka long hakini kisngi mdon bala ban like
Dan balak banlai. Don kipor bangi perkat day tang kibriu kibaduna kayok kakot. Kibayale kibekun bat kibajenjar. Dap kibabiang kibapahu pahai kim don kam tan ban yakun bagajing pang lani bat kijing Pimla ban sumar hasilong pilet hagwati. Mla hagwati pilet velor. Lada mla velor pilak ban let keleng jong kepertai. Lada pidon kepisah. Dan mereka jing sisa kalong. Langi don sibun ni don kendiat. Nyem la ban let naga jingele haga jingem kejungi. Katok ka Krisda Rodriguez. Hai jing tok ibaka katok. One of the world renowned designer and author. Haka jingele baga jinge kun haka jing im ka jongka ka ong. Hagarat syunga ngadon bun teliki kali ke beramdor. Dan ringan le ayu ken ka ni ka kali. Hawa mentang hapan syong ka ni ka wheelchair. Haka jaka bujan junga kidan bun teliki branded clothes. Dengan le ayu kenyi kini kijan branded. Habai ka met junga lahapan susop tang di kijan juga ni ka hospital. Haka bang account junga ngadan bun ba kapisa. Dengan le ayu kenyi kini kapisa habang ngamyo jibantoy ay em na kabantay la de ngamyo ban penon kam ya la de. Kayeng ka junga kala kayeng pakidulan. Henrengan le ayu ya gede kayeng. Haba mentanga la day ban syutia. Hagane ka double size bed. Hang ne hospital. Ngadon bun teliki 5-star hotel. Kibang ala balik sa nagaway ke hotel siya kaway pat. Hari mentanga la day ban yakun. Ban like nya kaway ke hospital siya kaway pat. Nagaway ke laboratory siya kaway pat. Ban yo ya ka jing pan kia. Ngalai autograf na kispangut kibriu. Henry menta ka jung thok ka jung akalong tang haka medical records jung ke doktor bat kinos. Hayeng jong ngajubu hadu nyongut kinong kapsnyo. Derengan le ayu kenye kini kinong kapsnyo. Haba menta watang wei usnyo ru ngam don syu akan ka klik ke jonga. Ngadon ni ka private jet ke ong daga ka jet plane ke jonga ngalak ban syang syakanu kanu ke jaka ke banganga kwa dan rengan le ayu ka jet plane ke jonga ngadon sibun ki ai barok ngalak ban bam kat bangamon kapisa ngadap ngadon kerhai ngalak ban yo lut dan rengan le aku no ke Haba menta watang ban bamru mlong syu. Kaduk ke ong kane ka yeng ka penkut. Kene ki kali kane ka plane kene ki jing bu jing sat kene ki bang akam kanam bat ke burom don nanti tang ka weiru ka don kam yang ngadon tang kane ka wei ka jing sisa ka bangangan ya kendu berkata kalong ka jing sisa jong ka jingyap. Ban ngalaya kun ya kan kajing im kajonga hadu menta hadu mene kini kijing pang hangi ki samla ki bamat ki long sisya kemusya ubatar hakajing im kejungi nisnya bang im laksyu ban poi syano syanoro apakah met ka jenjar ka soksat ngau ku mengisyak te syakum ngau ku basyong hapatok ban ngakwa ban ong tang ka ne kaway parlok bayet para bangit bayet hak ne ka baka jing sisya hang ne apartay nyem da don tan ai ru em ban ong lane ban sarong ni don tang ka ne kaway bakata kalong day tang ka jing ai ka jong play kabang nyem don ai ban sarong hang ne hapertai
testimony ke jonga shimet ngaya tu hok ya pi bakam menshua ki por ki bladap ngangam jutip ke ai kata ka jengpang ke ai kata ka jeng syutom ke ai kata ka jeng jenjar ke ai ke jeng sosat Henry 4 slam dang tang arsnam ngaladai ban tiak Christmas bat New Year Harobat Hospital ndala diagnose ya kamet ke jonga la lut diketes barot la syam baka way ni kit khot met kipa don hapo juga met ke jonga kalaput ngaken de threat bat ngayam bat ngajau mat belai ngaong kai kene ngam jutip jempang ngam jutip jeng syutom ngapoi hospital berkawai ni kit konmet ki jonga kalapot perngaya tu hok ye pi mensyua ngam ju kampen le jengmut ye kata ka jingale ka jingkun ka bag ni ki briu ngidon mensyua ada pi ong yang nga pastor bang syutom bang jenjar ngaya kun bak atmag badana sepo uneu masyaring tip bat sungtu ngangam sungtu ye kata ka bapi fikran ada ngaingu yo belai bau belai ulah peni kenduk yang ngai ki briu ai ngai ki briu banyak tu yang kamut ayu ban pang ban syutom kamut ayu ban yam ban jaumat kamu dayu ban trut ya kamau ban trut ya keding barengaingu ya belai ngalong postor dan reu belai kala don kepor kaba belai ulo tiet dau ternem ya kajing imu kajonga ngapat krup hamadan ngamlah pan pej lagi kemat barengaong belai ngadai beriu ujung me ya ka ai ka bamemut ya ka ai ka bamemakwa ya ka ai ka bamemalakot ya rap ya nga bangan pendon kamhok ya ka nyim don ne ya pertai prang ngai pi nyim don ne ban nyim don hok ban sarong dei tang ka ching hai ka chung blai kabang ini dan kagi jeng pang jeng stom kila ban don ru ki beladai ban keli ya ka hok ka jong blai don ki bala keli ya ka jeng ik ka jong blai don ki bala keli adu ya ka jeng don ka jong blai atau tau blai don na em namar kam dai ka masuk ban ya le ban ikun man ko ngu bet ya gai ka ba bible ka ong ya gai ka ba blai yo kwa hapdeng jong ka jeng pang jeng stom but don jebor ke bangya bu jengkeli wat you blai bu jengkeli ya ya ka jeng it ka jong ibu jengkeli ka hok ka jong ibu jengkeli ya ka bor ka jong tendai lok ba ye ya kwa ban ken mau ya ka ne ka kubor dan jong ka ne ka jeng kun ka jeng le ka bangi don akin ki sui kalaban long pangila im haki sungi ki bakaddu kapor jong ka jingele ka bakaddu jong ka babha bat ka basniu ka jingele ka bakaddu jong ka babha bat ka basniu bat hagani ki sungi ki bakum kine tong nyinom kmi len ti than tang ya ki tamba ki bau blai unai ha ka jing im na ka ying ka sem ka jongi andre ki sungi ki bakaddu ublay ukam kmi lanti ya ka jingkongu bat ka jingyai ne namar tang ubayai ne hadu ka bekut utakeng uban like him lok ba ye jonga samla ki ba ye ki jongi kini kisngi ka jingya khun kam dei ki besuk don ki samla ki jongi tak bas ngusun ai
Ki don na pedang jong ka yeng ka sam ka pat ka pra ne ka kat arliang. Bara pedang jong ka yeng ka kum ka ta kam dei ka suk ya pi ka samla ban ki ban yeng la ne ban ya namar. Lada ka thma kala sedang nadu na ling wiar pe. Te hang no ke nyin la ban sian, ne hang no ke nyin la ban kikli. Namar hang ta ka don ka jing la ran. Ka jing Redmond sim, ka jing Shepting, ka jing Blau, ka jing Sausi, ka jing Kuslai, ki umat, ka jing Sayong, bat ki deng pengkiang. Kat syabapai. Songsul tok iki samla ki bladai ban hek ban san. Lada ka long haka yeng ka kumta. Ka baga jing sisya kam dei ka fol ka jongki. Lapan don ya ki hangta. Banga kwa ban ong yang ngilang baro e kene ka wei. Yang ngi ki bala don la ka jong ka yeng ka sem ki kun ki ti ki bala he ki bala san. Jubab hi mapi ya kene ka jingkli. Haba ka yeng ka kat arliang. Manu bakhet yaw so. Manu bakhet yaw so. Pi biang, pi biang tam le. Henry Manu bakhet yaw so. Jungnya le jong ki sam la hagin ki sni. Kalau ka ba shitom bat ka ba juat ha ka perthai ka ba kum ka ne. Kam dai ka masuk. Ban kok ngu. Yaw belai. Kam tambah ka ka perthai ka bangiem. Nasya ka diang, nasya ka mon, nasya kmat, nasya dian. Kat syabapai. Laker saudong yang ni. Daki tem. Jong ki jings ngobha. Kam dai ka masuk. Yang ni kilok samla. Mano balak bansyan, hapadeng jong kajing ilup, kajing pernai, kajing bang, kajing pentame, jong ki ay kay barok ki pengidan na kini sengi. Bangin ya pelalay. Wat ki briu ki bakensay. Ne ki bakordor ha ka Bible ka ba jong iru kilaya kelonteng hang ne. David nong ruai babang tam jong ka judgment Israel ulah kelon deyang ne. Samson bala keren menemestep ukelon hang ne. Naya keren ya Solomon. Tau breu bestat unele te ulah sum nadu nakli hadu kejat. Tendengai ngu ya belai. Bakat do. Hai sengi ki bakut juga jeng iem ka jeng ulah dai ban yam thang. Bat ban penmi ya ki kentien riu start ki jeng u ki bau ong. Vanity of vanities. Kajing thala. Jong ki jing thala. Kat no tam. Ya pi bat yang nga. Ya ki samla hakin ki sengi. Naya kerennya kakiat ladang ya poi syata. Dan kamsyu pada keren. Bangas ngosen Nilai ban yam, ban jaunut, ban pangnut kum kabalang. Kum ki breu bat kibadon ka jingket kli. Ika jing kerni. Ika jing trei ka bari bat kibadon bor. Jong ki jing di. Ki bala penjot. Ya ka jing jong ki samlah ka jongi. Ki ngai kerteng ki drugs, substance abuse. Niki no kibagi don ngis ngosen Pangi iet tapi samla ke jongi lani ngi kum ki briu hak jing sisya. Dei bangi wat ye jing sobha hang ne aperthai. Henra ke bas ngosi kalong. Bah ke bakut hi. Ni kelalong terput. Kum ki samla ngi don kadur ka babrio ka belai ula ayangi. Henry hang ne ngi kelalong terput terpat. Hang ne ngi jot ki jan ki sopti.
kadaka baburam ni hap ka patlon dayang ni pada sosun lada don ki parlok ki ba iet jonga lada phila dei ban poi syadu syasam sniang kumba poi kun sarong auria lok samla ba iet jonga kini ki umat dengan ai kerteng ki umat jong ka jing snobha bat ka jing bang jong ka pertai beliau khot yang iban kok ngu eu rengatim ngiti ba kam dai ki besok hapdeng ka pertai ka bang iem mentah ji samla la khot yang iban kok ngu eu blai hapdeng ki babun ki jing terwa jong ka pertai kani ka pertai ka bangidon ngim tip syu ya ka ka ba ka terwa ya ka jing iem ka balai luoj ho oi ten re kam dai syu tang ka balai luoj kala dai ka balai lan ngam tip ngibut ya no kalak bandong ngibut ya iman ni welkan Ukraine ka autonomy of the self Nengibut you Bon Jovi, it's my life, my choice. Nyimnot ban kerentan ni ke samla ke ni ke sni. Piwan batai start le ayu ma pi ke jeng im ke jonga. Kare ka lawai ke jonga. Mdai ma pi barai. Bari mei pas ngusi kimnot ban keren ni ke khon ni ke sni. Namar kiong baka de kajung iem kajunga mdon mano monoru bad don hok ban batai ya ka perenggi babun ke jing terwa ni akan duk pat hakini ke sni ya ka problem of choice la shitom ban ya jiet hakini ke sni kanu ka babha kanu ka sni kabala kampen syutom jungut syusyu urut ki samla kini kesni kalong balabun palat ki jing terwa syutom ban yo da ka baburom hadu ban yo ya ulok lan ka lok ka batikna tip yo I kumno hakini kesni ladon bun hi ki baya syong marwai la kham ya bun namarkat siapa pai hapdeng pun ke jing terwa dap tang ke jing bat ke jing bembit ban biang sudah don ki bolong ngate labha ka ba syusyong marwei namar bangi imru agini ke sngi bala bun palat jing terwa tengin syim ki kan thaimo osoi ikwa ayu briu babiang lut na dong sadam abun palat ke jing terwa dan rai ke jing kalong ban yo hiyo babiang lut na dong sadong te jinjar tepi hakini kisni lada piyo yo breu ubabhabreu wow a handsome guy so lovely. But the problem is the brain is empty. Dapiyo iyo briyo. Uba try syutam ha. Uba lamit. Uba pelut di kapur ke jeng hakakam ke jam. The problem is he will never have time for you. Unom dan porthan pi. Tapi yo da usamla da ubreu uba itenat bahabreu uba lui uba jamnot dan reka jeng ka jeng long uba syuyam bet aka jaka ban yam ka samla uyam ban mau lada piyo da ubreu badon ka jengkit kli na dong syadong smau ko mau kit kli lut na ka bantai jong pi. The problem is he is not that romantic.
No spices at all in our marriage. Ine te, tang si sien ru ong te, I love you. So tenadi kata ka long yeng long sam. Kata ka syong ka syong man. Dabiyo, daw breu ba smart baru, a very smart guy. But the problem is, he will lie to you all the time. Juas na dong siya dong. Kajing pat kalong ban bat te sitom myo te. Piem la kli kajat juas. Tang madalas masen baladam. Piem la are ban bat. Itu beriu. Teng la da yo da beriu bala start balat ru. The problem is that he will always feel that he is the only one who is always right. Kaboong kalok te punday suy. Nadu du zat tang kaboong mangahi. Dapiyo at kam do na kajing pulero. Ka problem kalong ba usus ngoram bet. Kani te katip bang adi bomdon jing pule. Subatay bet aduk klik aduk kejap. Kam tip bangadai sunrang, kam tip bangadai upah. Kam day ka besok ngasu ay tang kajikan nuksa. Kay ka bangamut belong the irony of the age that we live. Kam day ka besok. Hapreng sibon kejing terwa. Kibang yela ban yo, kibang yela ban syam. Day hang ni bableu khot yang ni. Ban ko ngo ya u. Lok samla ba iya chunga. Ya je kalenti jo ke jelong samla ke jong pi. Apreng ki babun ki jeng terwa. Ken mau ya kan ke wei. Wat glad ya blai. Le ya kan kono. Ringkat pad blai. Ngan poino siya ka jeng penkut ya kan ke kubor. Kemat ke bakadu ke bangan penkut ke long. Kam day ke besok ike samla. Ban kongu yau belai hakidi kesui. Namar baka jengele kala tenam pelat kala jur pelat. Bagi samla ki jongi ki don hapedeng ki arlat jong ka jengem. Yang makan ka pertai kapadap dagi babun ki jingkeli. Ban ngiem yo ya ka jubab. Haka jeng em ke jongi. Bada pedeng jong ke jingele. Kila don ki samla, ki bala kumsyem ya ki rai ki babakla. Pedeng jong ke jeng arta tien ke jeng du jeng kermen, ke jeng syayong bar ke jeng krumar. Ngila dairuban syem ya ki rai ki babakla. Namar haka jingele. La kumisiam ya ki rai ki bakerki ki baklem perkat ki baklem pensyong nia klem pikir klem kenchua ya kador klem lung klem langsua ya jing sisa klem yoi ya gai ki bala banja hadin don ruki samla bah pedeng jong ka jingle la kum le pop berhadian bala le pop mut ban tapno e ki jing bakla penban kaya lampat syaki babun ki jing bakla. Ban ngas ngau diau ban kedau ya kan kawai. Ngalaju kedau ya kan ke jingkran ke jonga. Ban ngan kedau biang ya ka menta. Bangas ngau diau ban kedau. Bayarlat juga jing yai lenti juga jing im jongi. Kum ki samla bat kum ki beriu hi baro. Ki donru ki balapoi hadu uput. Ban pendekut no. Ialah ka jong ka jing im. No kam day ke besuk. Haka jingele. Hade simet nga sujer nga par nyang kriat nga snow surkay. Bantip. Bahang ni hariin dia ba iya jongi. Ka suicide rate. Kalakiw siya bapalat. Bat kani para bangait ba iya. Kaladay ka serious concern. Mga sngoban ong. Ngiladay banle ya ka post mortem.
Kaladep ja, kaladep long nilayat, bat I kumakan nang jur gini kisni. Niladai ban le ya ka post mortem. Niladai ban le ya kijung kali, jong kajung wat pania. Hang nong nila fail. Hato kadai ke educational failure, baka pule putih ke jong ikam lang. Hato kadai ka systemic failure, baka system ke jong ikam lang. Nega ka political failure, kabaki nok sensyar jongi kim nang ban sensyar. Atau kadai ka economic failure. Ne atau kadai ka cultural failure. Kabaki imlang salang ka culture ka jongi ka penmi yagi breu ka kulmar. Ne kadai ka imlang salang ka jongi kalayap opalap mlachu watang ban ring na penihar mensiam. Ban ngasngosi ban ong yo bakadeiru ka church failure. Bakum ka balang ru yo lese. Nila fail. Hang nyemla ban address. Ya kajeng ka bagi samla bat ki breu ki kendo. Parlok ba ye jonga kala de ka serious concern. Yang ikum kenong yalam balang. Kenong yalam shenong. Kenong sensyar. Bat baro. Ka mental pressure kala jur palat samla kila poi hadu uput bakim tipsyu ya ka ke baki kila kana ka thim lok ba ye jonga ka khubor ka buleu dan ban ong kalang lok samla pilaya kun pilaya le pila ban poi hadu uput Don gip khap ba pin tip shu ke ai ke ba people re blai te khat pan thai shaka ketien ke chong ban ko ngo yo baru ong ngalong kajubab ban pedekut ya ka kubur bangan syong no namar kata parlok samla ba ye jong ngahan ka convention ke ban riu Wat no mensiam. Wat du jengkermen wat artatin. Blai wong ba pidang la ban yo ya ga jeng job ha ga jeng em ga jong pi. Fight the good fight. Give it a good fight. And this is the fight of faith. Kada ka jeng kun ju ka jeng. Wat nompat siam ya ka jeng penkut bangam la syuk ban lape ya ki ai baro. Nangam la syuk ban sop ban spany ban maramut. La ban long bagi pur ki bela dap pila kampen lek jeng mut ki jeng ki jeng septing ki jeng bom la ki jeng dukbor ki jeng telot bar ki jeng rit men siam. Pila syajab bat pila mut ban kendran din. Lok bayi ke kubur ke boleh udan nak kena kesini kalang. Boleh wong kongu yang le ia kena kawai. Padang jo ke jengi kun ke jengi kesat ke jompi. Wat kelap. Apa pi kongu yang kakular ke bangadon banai kalong. Ngan long rengkap. Bati. Baru boleh wong akan ke jengi seng. Keliap no ya kalenong ke berim kapal pensyutom jeng mut bat bu jeng ya pi. Keliap no ya ka benta jong ka jeng em ka jong pi ka bomlong. Sedang no ya kalenong ke batamai. Bat ken mau pinom la ban sedang ya kalenong ke batamai ka jeng em ka jong pi. Lem da pi yai ne sa ha ka jeng long ke berim. Blai ong namar kata ya pi ha ka ne ka jeng mit. Nakabanta ki umat baro ki ba pila jauh. Nakabanta ki miet baro ki ba pim syim la yot ya. Ngadon ke jeng kerku nakabanta jong pi. Wat ken randien. Ko ngu yang ngalong kajubab. Ulai un kerku. Nakabanta kaburam ke jong u. Amen.